Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh kloi ki khubor na ka jylla. U MLA ka Umroi mynne ka 22 tarik u Nailur 2022 u la hiar sha ka thaiñ Khanapara ha Ri Bhoi na ka bynta ban ai mynsiem ïa ki seng bhalang bapher bapher kiba kynthup ïa ka HANM, ka MPUF, ka RBYO bad ka MPSO, kiba la pynpaw ka jingpyrshah jur ïa ka sorkar kaba la wanrah ïa ka ktem khalai casino ha katei ka thaiñ. Kitei ki kynhun seng ki la pynpaw ka jingpyrshah jur halor ka jingailad ka sorkar jylla ïa ki lai ngut ki briew ha kaba ka la ai ïa ki license ba shipor ban buh kum ïa kitei ki ktem khalai. Katba kitei ki dkhot seng bhalang ki la pynshong ban tur sha ka jaka ïa kaba la buh ban tei ïa ka ktem khalai, ki la lap pynban ba la khang tala ïa ka khyrdop jong ka. Bad haba ki la pyrshang ban pynpra ïa katei ka khyrdop, ki la shah pynsangeh noh ha ki bor pulit bad ki la shu pynlong noh tang da ka jingrah ïa ki placard kum ka dak ban pyrshah jur halor ka jingtei ïa ka casino ha Ri Bhoi. Ngi na ka liang jong ka seng HANM ha ryngkat ka jingdon lang bad ka MPSO. Bad ngi ai khublei ruh ïa i sir jong ngi, i MLA jong Umroi, iba la ïa synran lang bad ngi ha kaba ïadei bad kane ka program. Na ka liang jong ngi ki seng bhalang, ngi wan ha kane ka jaka ban wan jurip ïa kane ka casino kaba ka sorkar ka thmu ban pynïaid shakhmat. Na ka liang jong ngi ka seng, hooid, ngi la ïohi ka jingkren na u Chief Minister Bah Prestone Tynsong, hynrei ngim shaniah ïa ki namar kine ki dei ki briew kiba shu kren da ka ktien hynrei ka kam ka ïaid shai shai. Bad na ka liang jong ka seng ngi don ïa ka jingsngewkhia ha kane ka por ha kaba ngi mut ban leit jurip hangtei shapoh hynrei ki la khang da ki tala. Na ka liang jong ka seng ngi don ïa ka jingsngewkhia kaba bad ka jingpyrshah ba da lei lei kin ym dei bit ban buh ïa kane ka casino hangne ka them Ri Bhoi ba ïeit ka jong ngi. Ngi don ïa ka jingsngewkhia namar kane ka casino ka ktah ïa ki khun samla khamtam. Ngi ngin ym pdiang ïa ka jingong jong ka sorkar ba ban kyntiew ïa ka tourist ha kane ka state Meghalaya ka jong ngi lyngba ka casino. Kata ka long pyrshah na ka liang jong ka seng, ngi pynpaw ka jingpyrshah jur. Haduh ka sorkar balei kam peit shuwa ban kyntiew ïa ki ïoh kam ïoh jam ïa ki khun samla. Ka ong pynban da kaba wanrah ïa kane ka casino ka dei ban kyntiew ïa ka tourist. Balei kim pyrkhat shuwa ïa ki khun ki hajar jong ka briew Hynñiewtrep khamtam jong ka dong Ri Bhoi kaba sdang sahdien haduh katta katta. Ngi ngi pyrshah jur ïa kane ka sorkar MDA kaba thmu ban wanrah ïa kane ka ktem khalai hangne ha them Ri Bhoi ba ïeit ka jong ngi. Namar ngi tip ka jingdon jong kane ka casino kan ktah ïa ka lawei jong ki khun samla. Ngi na ka liang ka seng ngi pynpaw ba ka sorkar ka la thong ïa ki seng bhalang ban ong ban buh kam 20 ngut kawei ka seng. Te na ka liang jong ngi ngi pyrshah ïa kata, wat nym pynbeit ïa ngi ki seng bhalang da kata kaba phin ai kam ai jam hangne hapoh casino. Ngi ngin ym treh da lei lei, ngi kren shai sha ka sorkar ba ngin ym dei ban ïadil ïa kane ka issue kaba ka sorkar kan wanrah ïa kane ka khalai casino. Hangne ki don bun jait, kam dei da ka khalai, ki kam awria, ki kam ïadih ïabam. Dei na kata ka daw ba ngim kwah ba ka them Ri Bhoi ka jong ngi kan kylla kum ka Sodom bad ka Gomorrah. Ngi pynpaw shai sha ka government ba ka dei ban sangeh mardor ïa kane ka casino. Namar ngi sngewthuh biang biang ba haduh mynta ka sorkar napoh napoh ka ïaid beit ïa ki kam. Dei na kata ka daw na ka liang ka seng ngi wan ban inspect hangne spot bad kaba sngewsih ka long ba ki khang mynta ka sngi bad na ka liang ka seng ngi kren shai ba kan ym kut tang mynta ka sngi katba ka sorkar kam pat ai ïa ka notification ban pynsangeh ban thad paidbah ba la pynsangeh ïa kane ka casino. Na ka liang jong ngi ki seng ngin ym shongthait da lei lei ruh, jia katba jia, long katba long. Ngi la long kiba ready ban ïakhun bad ka sorkar ba ngin ym kwah ba ka sorkar kan wanrah ïa kane ka casino ha kane ka Ri Bhoi ba ïeit ka jong ngi. Ka jingwan ka jong nga, tam eh ka jingwan jong ngi na ka liang jong ka party Trinamool Congress hi kawei, ka long ka jingkhot jong ki nongïalam bapher bapher jong ki seng kiba wan ban ai ka jingkyrshan ïa u paidbah jong ka them Ri Bhoi na ka daw ban pyrshah ïa kine ki casino kiba don hangne hapoh them Ri Bhoi kaba ka sorkar ka la mut ban pynïeng ban pynïaid ha kine ki khyndiat sngi. Na kaei kaba ngi ïoh ban lum napoh ka assembly kaba dang shu dep, ha ka dorbar ngi la ïohsngew baroh baroh bad ngi la ïohi ruh ha ki kot ki sla ba ka sorkar ka la dep ban ai license ïa lai ngut ki briew ban pynïaid ïa ki casino hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Te katkum ka jingtip, kiba bun hi kin dei beit hapoh Ri Bhoi ka jong ngi. Bad kane ka jingai kine ki license kine ki casino ka dei hadien ba ki wanrah ïa ka aiñ kaba ki ong ka Meghalaya Regulation Gaming Law ha u snem 2021. Kane ka aiñ ka kren lai tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong kaba ki ong ka long ban wanrah ïa ki physical location lane ki jaka ha kaba kin dei kita ki ktem khalai lane ki casino ba ong ha ka ktien nongwei, ba kata kane ka aiñ ka ai lad bad ai license ïa kita ki briew kiba lah lane kiba don kata ka jingthung ban buh ïa ki ktem khalai. Kata kaba nyngkong. Kaba ar ka aiñ ka kren ba phin lah ban don ruh ka online gambling. Kaba mut ba kumba ïalehkai game ki khynnah hapoh ki mobile, phi lah ruh ban ïa khalai ha ki mobile ki jong phi lyngba ka online, lyngba ka internet bad ki mobile kiba phi bat ha kti. Kaba lai pat, kane ka aiñ ruh ka kren shaphang ka online betting. Kaba mut ba phi lah ban ïa thong pisa na ka bynta ki jingïalehkai kiba pher bapher ha ki sport, cricket, football bad kiwei kiwei. Te na kata ka daw ka jingpyrshah jong ngi kam dei shuh tang na ka bynta ka casino. Ka jingpyrshah na ka liang ka seng ka long ba phi dei ban weng ïa ka aiñ hi baroh kawei, namar ba tang ka casino ka mut ka dei kaba paidbah ki la pyrshah lypa, kaba ngi da sngew sngewburom ïa baroh ki seng kiba la wan shakhmat ban pyni ïa kata ka jingpyrshah bad ka jingsngew ka jingpaidbah na kaba shim khia na ka bynta ki khun ki kti bad ka lawei jong ka jylla bad khamtam eh jong ka Them Ri Bhoi. Nangta pat ha kajuh ka por ka jingkyntu ka long ruh ban peit lem ïa kine kiwei pat ki kyndon aiñ kiba ai lad ïa ka online gaming bad online betting. Kaba kine ka lah ban wanrah shibun bah ki jingduhnong ïa ki khun samla. Kiba ngi i ba mynta ka mobile ka la long shisha kaei kaei kaba baroh baroh ki don, ka la don ka bor ha ki kti ki jong ki. Ka lashai hadien hang bud kane ka nang pynkyrni pat ïa ki khun samla ruh ha kaba ïadei bad ki kam khalai. Ym dei da kim wan sha ki casino ruh kin lehkai ha ïing, kin lehkai ha ki jaka kiba ki don, lah ban don ki lehkai ruh ha ki jaka pule, lah ban don ki lehkai ha ki jaka kiba, mo, kiba pher bapher kiba ki khun samla ki lah ban pynngop ïa lade ha kine kiei kiba sniew. Na kata ka daw ka jingpynshlur na ka liang ka sorkar ban wanrah ïa kane ka kam khalai lyngba ki rukom kiba pher bapher bad ban ïathong pisa ka long shisha kaei kaei kaba ktah ïa ka jylla bad kaba ha ka kyrteng jong ban wanrah ïa kata ka revenue lane ban pynïohnong ïa ka sorkar. Hynrei ngi dang ïohi pat ha kine ki khyndiat sngi ba ha u snem 2019, 20, 1200 klur ka pisa kaba ka sorkar ka pyllait ei na ka daw ka jingbymlong khajna ha ka rukom kaba dei. Te lada shiliang phi pyllait ïa ka khajna, shiliang pat phi ong ban pynïeng da ka casino ban lung khajna, nga sngew ba tang ïa kane kaba don ha kti ruh phin ong lah pyllait lypa, phin wanrah kumno ïa kita kiba thymmai, kiban long pynban tang ki ktem kiban shu ai ïa kita ki kam awria, ki kam jaboh kiba lah ban mih laiphew jait, ha kaba lah ban die ruh ïa ka longkyrñieng, mo, ïa kiba bun bah ki khun samla kynthei bad shynrang. Te na kata ka daw ka jingkyrpad ïa baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka Them Ri Bhoi bad ka jylla baroh kawei ban ïasnoh kti lang na ka bynta kane kaba ki kum ki seng ki la mih shakhmat ban pynpaw ka sur jong ki paidbah, ki sngew ïa ki rangbah, ki longkmie, ki samla kiba wan shakhmat. Bad lyngba ka jingwan jong ki shakhmat ki la pyni kine ki kam kiba ha rieh kiba ka sorkar ka sdang ban leh bad kiba ïaleh ban ïada ïa lade na ka liang jong paidbah bad ha kajuh ka por ban ïalam bakla ïa ki paidbah.